15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Hadien ba ka Khasi Students Union, KSU, Central Executive Council ka la dep ban jied ïa ki nongkitkam ba thymmai jong ka, ka la don ka jingïakren ha kaba ïadei bad ka jingbthah ban leit lum khajna samari ïa ki nonghikai ka jylla. Ïa kane ka mat la kren da u samla rangbah Lambok Starwell Marngar, President barim ka KSU, ha kaba u la ong ba kum ki nonghikai ka jingkhmih lynti ka long ba kin don ha ki kamra klas, hynrei kaba sngewsih ka long ba ka sorkar ka phah pynban ïa ki ban leit lum khana samari. Kumta u la buh jingkylli ba ka sorkar aïu kaba ngi ïoh. Ba u kyrmiang, ngin shem ni smat ni sri i shibun i jingeh jingjuh i. Ri kynmaw tang kawei ri ka juk ka mynta ka long. Wat sngap ïa ki ñiangkong biang na shadien na shakhmat, hynrei ka thong ka jong phi ka long pyntyllun bad ïai hem ka mynsiem ban shakri hok ïa ka ri bad ka jaitbynriew Bhoi. Ki dang don ki nonghikai ba bun ha kine ki sngi long shaphang kata jingphah ïa ki ban leit thoh ka census, hynrei nga shuwa ban thoh kumne. Ngi nang khmih lynti ba ki nonghikai kin don sha kamra klas. Ka sorkar phah rung ïing barim pynban. Kata ka jingkylli ngi ïoh ka sorkar kaba kumno. Ka KSU ka la kwah ban pynthut. Hynrei shipara ngi long ngi khmih lynti ba ki samla ba ïalam mynta. Nga shu kyrpad ïa kawei pa kawei ka shna treikam ïa uwei pa uwei na ka KSU ha pdeng ka Behdienkhlam. Shaniah tylli ka jingïalam jong ka Raman. Samla Pyrkmen, samla Reuben, baroh shisha ki pyntlun shen treikam kum kawei ka kynhun bad kata ka long ka kti kamon ka kti kadiang jong uwei pa uwei shna, jong uwei pa uwei man ka shna treikam, ka dei ka bor bad iktiar. Bad kata ka long wat la ïa dawa ïa ki ar bapher bapher, ka sorkar ka dang sngap man man haduh katta katta treikam, hynrei ka jong barabor ki dkhot jong ka KSU ki long ka aiñ ban pyntikna ba ka ri bad ka jaitbynriew kan ïeng rasong bad mynder kan ïoh lad ban shong buhai shano hapoh ka ri kaba ïeit jong ngi. Nga kitbok kitrwiang ïa baroh ki dkhot. Ïa para nangne ngeit ba ki ïalam ba thymmai sa shim ki mat ïa u Syiem ïa tai ko si. Ri tang kawei ngi ïa ban ka long ai jinglong kawei ka jingïatylli bad jingïashaniah. Ngi dei tang shisien sa pyrthei ngin tei pat ïa ka ri ba ïeit jong ngi ha ka jingshong shngain ka shong hok ka shong nongrim. Kyrmen ba U Blei un ai buit ïa bor ïa ki nongïalam ïa ka seng baroh kawei. Wat pynlong kine jingtynjuh bapher bapher ngi em kum kine sngi kum ka jaitbynriew, hynrei ba ki samla jong ka KSU ki nang bhem ka mynsiem lano lano ka jaitbynriew ka nang shah jop thma ha ki nongwei. March Brem! March Brem! March Brem! Im slem! Im slem! Im slem! Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.